Kakenhu nilai kai jong Khliehmawlieh Youth Club Khliehmawlieh ban khori ka nam Lahduh Lympung Sport Division ka Ndsa District Sport Association Ndsa League Football Tournament arjar kat kendai ka jingjob bat ketika nam jong Khliehmawlieh kalalong hadin bagalala ban pelimno dalai ko lanot ya ka pendeng rei ha ka jingilek kai final ka balalong ha ka si palai jong tayau hamadan Ndsa haba phai sa ketika jingilek kai final ya ki lai tiliki kol jong Khliehmawlieh Lahduh ban thap du kuntiu merthong ha ka minit ka basau phau bat nyob kendai kat bay ka kol ka balai Lahduh ban thap du Jovian El Marshilong ha ka minit ka basan puar Shushu haba phai si ki kusnam bakarpang jong ketika Lympung minta ka samoi ya ka nam emerging player Lahduh ban khor du ban kit lang marwing na ka Khliehmawlieh Sport Club top scorer Lahduh ban khor du Divisions Imli na ka nong pendeng best player Istar Bon Marngar na ka Khliehmawlieh best goalkeeper Lahduh ban khor du Khliehmawlieh Walang na ka pendeng rei kat bay ka nam fair play award Lahduh ban khor du ka Khliehmawlieh Sport Club hakate kisngi kum kadak jong ka jingnang ai man sem ki samla don sap nakaliang jong ka Ndsa Lahduh ru ban pen ko buram ya arngut ki samla Lahduh ru ka kerdan kum ki football national referee kat 2 kategori naka AIFF ki ba kenthop yu umak John Don Bok nong sek bat usamla kulishan shirkon shushu akate kisngi uba Imli assistant director department of agriculture southwest Khasil district ulalong ukongsan bat uba BS Kharlor protem chairman ke Ndsa ulalong usumbut kongsan haki jingdon langru uba Mount Gordon Marngar General Secretary ke Ndsa uba K Marweng Chairman Referee Board Dr. LL Mausor Chairman Tournament Committee ba Jisimli Secretary Tournament Committee ke Ndsa kiri orang ba kinongilam jung ki club baper bat kiwe bala samru yitegi kusnam lakban kedo hangne bagatekan nam Lahduh jong ka Khliehmawlieh Youth Club menta ka samai club penlong ya kani ka kenhun bagan hab ban jam ban pen krepat yaledi ban yo ban mikmat nak menta ka Ndsa syaka Lympung ilek kai football ka bahe du apo ke jela ya ka bala tip kum ka Meghalaya State League ka ban sedang nadu ka arpesantrik mentau benai Khliehmawlieh